Kumno ba pinyo ya ki subscriber ba ki views ha channel jong pi. Kene ke jing klik ngayo na iwe parlo jong amo comments kumju ha ka WhatsApp ro. Ikeli nga ba kumno ban yo views ba ya ki video ha channel mo. Dengan ong kumno kan ngan ngam tip jubab ya kene ke jing klik na mar bele wat ki video jong hiru ki views maduna ba. Lai tang kitu ki video ba kambiang tengah kamyo ki views. Hari ki video ki bam da don kam than kamot ki video ki bam da itna than kum kine ki bang upload kum kine phang kum tu ki ba channel hak channel ne kum ngasna track ne kino kum ngam da ya than ki views ngaduna ba ta ki tu music video ki jing rwai mo te ki kamyo ki views don ki po silak don arlak san po hajar views ki don bla po million views ro te kene ga ban yo ki views kat kum ga jing kat kum ka experience junga ka dai ba kadai ba tang ka video jong phi hi ka bala ban kring ye ki biru ban kring ban yo ki views ki ba biang mo sibu mta ki jingroi ki ba bit ba kum barwai no kum ban ong da ki nong rwai ki bala pau ha kum jong ram su chiang te nang tan da la ak da ki nong ak ki bala pau ba ha te pin yo ki views ki ba biang ba mo te rekat bangi dang ya rit pade te bangin pha rwai ha ki nong rwai ki ba bit ba biang ki ba la pau nam ru ngin kot bor na mar ka jing siu ya ki ngel hap siu ka ba he ki nong ak ru kum ju ki nong ak ru la rangi ai ki sisni ki la ban khain lai sau hajar na sang hajar te ka sem jing e ba te rangi le hi pat ngi yo duna ki views te ka sem jing e phi bangan jubab ya kita te de tang ka ta hi tang ka video jonga jong phi hik bala ban wara ya ki view ya ka views ka ba biang mo bat ki subscriber ka ba biang nang ta lada ka shong ru ha ka YouTube jongi kan ni keran sipang ka lada ka YouTube jongi gede nam ta ka music video tengi happen mi jing roi ka ham sung tana ki music ru ki de ban long updated ki ban long unique balong kat kum ka juk ki jing roi ru kum ju ki nong roi ru ki ba kham pa ta ki kham la ban yo ki views ki ba piang te lada dai ki vlog channel kata ka mo piap ai ki vlog ki ba kham biang kino ki content mo ki benta ki subject ki ba kham kring ki ba ju kham le mano kata ki bru kin kham pet ba te kumbale itu yui ba mo teknologi da khasi kumbale ma iro hoi ka view sung iro kam de ban ong hadu kata kaya henre kam de ka ba vlog ru idon hapden te kum kitu ki channel jong i pade teknologi da khasi ngila ban ong ki long ki evergreen mo ke balong evergreen ma wa yai ne ki namai ke de channel ke ba ai jing tip kum ki jing tip phang ke ai ke ba kalong menta ke ai ke sarkar ke ai kum tak ter kum ba ai jing tip ti gitu gilong evergreen kan ki music video pade ke sem jing e yang i bangin sna pade ke jing roi namar habas dang ni don kamban lut ke jing roi ni don kamban lut ki bai jing tem ki bai studio ni haban lot ru saya kameraman ni haban lot ru saya kinong ak ni haban lot ru sa kumta ki bai sngi ya kitu ki nong ak kitu ki nong penriam penbait mo lekat bangin pala balik kumta pada ka music video jing ka flop ha cubu mentangin ngin pelut ka we jing ruai bu average ma pi ke jing ruai bai jing ruai kala ban lot san hajar nru hajar te bai nong ak ru kala ban lot kumta san hajar nru hajar bai kamera ru kumta san ru hajar te khen ma phi kat no dan re ka kamai jong phi na ko YouTube phi nam la ban yo kata ta te na kata ngi haban le ya no channel ka balong ngila ban upload video man ka sngi mo re la ngi upload kai ni pelut ka wei jing rai lai pho sa pho hajar kat binga upload jing rai pada sau bana san bana chi jen kam dan jing mo namar ba katu consistency bagi ang mo ngi don kam ha YouTube ngi tang spep upload video chi tayo ar tayo katu notification jongi bagi por binga upload ke video ka duna no ka hiar no kam poilo su sai tu subscriber mo ki ba ki la subscribe te ka jing mo junga tang kata hi ban yo ki views ka song e ki video ki jongi la ki video jongi ki long ki ba itana te ki views ngi kam yo la ki video jongi ka long ka ba flop te ka views ru ka duna hi ke subscriber ru ngin dum yo than hi kum ta ka te ngam ta don e than si bun bangan patai te
lara pisot nat ekne ka video junga saya like saya share lam.